Paralok baroh, da kane u Deputy Commissioner Ri Bhoi District Nongpoh u la ai katto katne ki mat kum ki jingkyntu ïa ki paid nongshong shnong ban ïada ïa lade na kino kino ki jingjia ba sngewsih ha kane ka por jong ka jingjur slap, er ïong, er langthari, ka jinghap phria, pyrthat bad leilieh. Kiar na kaba leit shajan ki wah ne wah duid, ki khaplum surok, ïa wan ka jingshlei um ne twa khyndew, khamtam eh ha ka por mynmiet. Buh bha ïa ki tin sop ïing ne signboard bad kiwei kiwei ki tiar kiba lah ban shah rong ha ka lyer. Wat ïeng hajan ki dieng ne post elektrik ha ka por pyrthat ne leilieh. Pynlip noh ïa ki tiar elektrik kum ki TV, mobile charger, istri bad kiwei kiwei ki tiar kiba pyndonkam da ka bor elektrik. Sangeh ka trei lyngkha ne rep ha ka por ba jur u pyrthat, leilieh ne phria. Pynshong ïa ki khynnah skul ha ïing ne ïing skul ha ka por slap ne ha ka por ba jur ka lyer. Lada don ka jingïap jong ki jingri, sngewbha ban pyntip sha ki BDOs ne veterinary hapoh ka 24 kynta. Bud ïa ki jingbthah bad jingmaham jong ka jinglong ka suiñ bneng ba la pynmih da ka tnat mariang jong ka ri India, IMD, bad ki bor synshar district. Na ka bynta ka jingïarap ba kyrkieh, phone ha kine ki number: Deputy Office Helpline, 8131811911. ADC and CEO District Disaster Management Authority, 8575093625. SDO Patharkhmah Civil Subdivision Patharkhmah, 9330517633. BDO Umling C&RD Block, 936254836. BDO Umsning C&RD Block, 70852888659. BDO Jirang C&RD Block, 9365465784. BDO Bhoirymbong C&RD Block, 70851123373. District Disaster Management Officer, 9485005523. Emergency Helpline, 112. District Control Room, 600990648. Police Control Room, 0909030160. Nongpoh Control Room, 8730940080 lane 985608414. Umiam Police Control Room, 8731933302 lane 8837020174. Umroi Police Control Room, 9612922295 lane 96121887. Khublei shibun.